Naga benta kiri ik kwai dok ha kan ni kalong ka kabuk seria hi bah ka khat lai tari ku jemang ara jar ar pulai ka dei ru ka sin sijan on ai kwai dok ha bam ha kapung jong upa at ling share ka badon mau semplang kan ni kapung ban chu batai bini ai kino kwai ha ban yai ling ba na ka surok ling khat shadauki ka te kapung ka don harum kendian na ka te ka surok ha ka baya debat kapor pan peli ya ka kalong na du pra bace step ha du sa bace janmi kador kan long lai spa marwai